Good morning, viewers. Mentang aku man kurangnya fi cakap topik kaba dan kamba haktin parang ka ang kabalong very essential na kabalong very important. Kata kadai syapanga jing mi pat. Buon sin ngi Kristan ngi osngoba. Ngi osngoba la lap obu Jesus Christ. Layap batep bat la mi pat hakas ngi kabalai. Henry ngakwa banyak tu fi mentang ni. Hatu pila sngo tu bahan shani syapanga ni ka jingmi pat. U Jesus Christ haba u keren ya ki ai uwan ban leru ya ki ai. Amdai ba u syukran ka syurung ha jingmat perkat sungi Henry uklam dale aka. Pi udai unong hikai uba demonstrate daki practical application ina banong. Habu uang ulang unong penkhia PE ba ulet penkhia syaki yaki beri. Habu uang ulang mo unong siu spa ulet sisa syaka ding nakal beri ban siu spa ingi daka dor ba kasnam jung. Hendroi mentang akwa ban kuran iya kani ga pang pedang ngam kwa ban lat syarut ye yang akwa ban kuran syapang kani ga pang pedang syapang kani ga jingmi pat kenang bahaba fi ngap ya kani ga video. Haba pini osngau gini gi jing kuran ni menta pin sa syai gini ga jing mi pat bat pin om arta tin ya ka ka Bible ka Quran bai manga ma fi nginget ha gani ka tin jong blai ka baula ai kadai gani ka tin jong blai ka bai thu ini yaki ai baro ning kong akwa ban sedang syai pi ba ka tin jong blai ka thu bau Jesus Christ ula yap kat kum ka jing tho ula mi pat ru kat kum ka jing tho pat haba ukran syapang ka jing mi pat habu ong ngalong ka jing mi pat pat u tau banget hanga banget hanga im mo un yai im serta un im junam la junam wat ula yap un long im pi uwan ban demonstrate wan ban dapan iya kata lar pi kwa ban tip ya khni ya ka jing si sa tung ni let mata naga gospel u Yohanes kal nong ka bakhat wai hang ni haga gospel Yohanes kal nong ka bakhat wai la ya thu syapang ga jing yap u Lazarus ini puli no ni let no ka gospel u Yohanes kal nong ka bakhat wai hang ni haga khat ka bakhat nhiều ni thu fi pen u Jisu ulang ka jing mi pat ba ka jing im dengan puli fi khat bakhat nhiều ter uang haba u Jisu ulawan di ula syam ya u ba ula dan lepa saus ngi hapo jing tap kan ma ni ka kran syapang u Lazarus ba u Lazarus ula dan lepa saus ngi hapo ka jing tap kadukhat ka bakhat pra ka Bethania tikala long hajan Jerusalem jingai kumba armail di sibona ki jiu kilala poi ha ka Martha bat ka Mary ya ka ban pentingan yaki syapang uta upara jongki bat ude upara jong ka Martha bat ka Mary uniu Lazarus anda kum ta ka Martha kat bakal yo sngo bau Jisu uan kala letan ya handrai ka Mary kala syong khap hayim anda kumta ka Martha kala ong ha u Jisu ko try lada meladan hangni upara jonga un dalayap ka Martha kadai ka balanget ha u Jesus Christ u Lazarus ru udai balanget ha u Jesus Christ ka Mary ru kadai ka balanget ha u Jesus Christ ka ong kumno ka Martha kadan ya ka jinget ka ong ni ka anda kumta ka Martha kala ong ha u Jisu ko try lada meladan hangni upara jonga un dalayap namar belai katip bau Jesus Christ udai nong penkhia ula ban penkhia yang jingpang belah temir ke jingyap tu tika ka nget kata thot ka baar puar ka ong kumni ka ong hanrei mentaru ngatip baki ai ki ai ru kat ki ba men pan na ublei un ai hami ka nget ya kata ru ba ublei un pan kadang ka jinget kan ong hau Jesus Christ kadang ka jinget hau ni khun jong blei thot baar pulai ong u Jisu wang haka upara jong pa un yo mi pat
khat ka ar pulai kata ar pusa ko omno ka martha kala ya thu hu ngatep ba un mi pat ha kata ka jing mi pat ha kasngi bakhat du ka martha ka jinget ba uni Lazarus mentau layap ndre un sami pat kata kasngi ka bakhat du ar pusan uji su maka ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing im utau banget hanga lau yap un yo im bat ubriu baro uba im bat ubanget hanga un om yap no lanu ru hanget ya kani kala ya thu hu hoot ku try ngalanget hami melong ukres ukhun ublai uban sawan syanga pertai ini uji su ukuran biang wong uji su hanga ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing im utau banget hanga la ulayap un yo im bat ubriu baro uba im bat ubanget hanga un om yap lanu ru pi kani ka Jesus Christ ukuran siya panggajing ipat yang ngi ki banget yang ai fi ki banget ba ngindala ayap nang niru kamut syuk ba ngim im ngila kut pi bun ki bri man ong fi ki it is ki banget how Jesus Christ noi fi kimdan ya kani ka jing so thu ya ka jing ipat kinang mut layap kum tu bun ki bri ka layap tu rengi ki banget ni dan kata ka jing kerman ba wat lang layap hadin bangila yo kapat ini hadin bangila nget hu niyo ya kata jing im bam jukut wat la nginiap na kani ka sla pertai kani ka jing niap akado kamut ka jing niap ka mensim jungi kan ya im namar ngila im ada pila im ka mensim insaliyo mi pat Jesus Christ kata ka dan ka jing kerman tak ada ngi kemen ni dan ka jing kemen ni dan ka jing kerman bangin sayo mi pat bat ubriu baro ubaim bar banget hanga un om yap no lanu ru pai ibri jang percaya bagi i ya ka jingyap kinang mut lakut ka tun rengi ngim perkhat ya ka jingyap ha bakan jado ka jingyap ka bakan jado lai kalau ka jing sedang ngila sedang na do banginget yu Jesus ka jing em jongi kam dai than ya ka ni ka do ka jing em jongi ka sedang hadin ba ngilanget yu Jesus Christ yo pisung tu bakla pinang sutu bakla baka jing em ka sedang bakhayu kulung kato ka dai ka jing em ya ka do andre ka dan ka mensi man fi bat ngani tu hangne ba kita ki belayo mak ya ka jing ka arsin kita ki belayo mak cia yu Jesus Christ kidan ka ni ka jing kerman ba kiai em serta ka ni ka mensim ni dan hapo ka mensim ni dan ka ni ka mat jing ni ka ni ka mensim kala em ha banginget yu Jesus Christ ha bangi em da Jesus Christ bat hang ni pai kumno fila banget ya kata fila banget ya kata namar bangingi dan ya ketien jong blai kini ki kentien ki bau Jesus Christ ukuran kilong ka jing em hawa gospel yo honest alnong bandriu katkhat ka bandriu pulai wong kalong ka mensim ka bapin em ka do kampen mentoy ai ruem kita ki ketien ki bangala keren hapi kita kilong ka mensim bat kilong ka jing em bat ngan ya tu pi hatu ngan keli fi para bangai pila yu in em ya ka jing mi pat lagi khmat bakan jado na pi shi yu sngo ya ka ni ka ketien ka banga keren ka banga puli na ka ni ketien jong blai ni ki kristan ni ngat ka ni ka ketien jong blai bakalong ka ba em wat la nyimpat yu i dalah ki jong khmat ya kata ka jing mi pat hanrei ngingat ka ketien jong blai uji sukres wang utau banget hanga bat ubas sumar ya kikitien jonga utau bayai ne hanga bat bayai ne kikitien jonga i unsei sok hambul dan nga pingin pat yu i no repet ni uji sukres u demonstrate kan pen i ngawang pi habo uji sukres u hikai wang ngalong ka jing mi pat bat ka jing em ngala ban pen mi pat ngala ban ai ka jing em habo hikai kong ta uan ban demonstrate ru abang ikran siapang ka jing mi pat kamdai ka baklampat demonstrate hang ni uji sukres pinpet u demonstrate bo pen mi pat eurit Lazarus na kibayap to ngimpen ini yang impet syakha jing pen em eu Lazarus la pen empat eu Lazarus namar ka kethat ka balai pupra gospel yo ones menta kalau no bakhat wei khat balai pupra pila puli mena bo yo ones ngilai puli bo la adab yap la dan saus na saus ni helum jiktap la ut menang
Dia tukat barlai pu prater ter pin sai I ba Jesus Kristus pen pat wang. Namar kata Jisu ula ut no pat halade. Bat ulawan sya kata kajing tep ti kelalong ka krem. Bat ya umau khang labu haka. Jisu uang to klino ya utu umau khang. Kamartha kapara jong utau balayap ka ong hau. Ko try ka taula iutung. Nabakani kalong kabasau sngi Jisu uang haka. Ngam shem laong hapha baladapan nget. Ladapan nget panyo I ya kaburom jong ublay. Anda kumta kila klino ya utau mau. Khang ubaladan kabala bu ya utau balayap. Jisu te ulah khamit ya lagi khamat batu ong. Kupa ngangu yami bami juyok sngow yanga. Sapwar ngati ngatip bami sngow yanga. Halakas ngi nrei ngalak keren nakabenta uni upat ba ubayang barok saudang pat. Bakin yo ngat balapha mami yanga. Di haba ulalak keren yakini ki ai ru ulah perta da kaktin bajam. Ko Lazarus to mi no bat utau balayap ulah mi no bat latte bat keti bat kejat da jan sap pada khmat jong ulah te saudang daka rumar Jisu ang haki to lot no yu bat to ai ba un let no pi hang ni Jesus Christ no pi puling nya pulim tan ulah keren da kitien la duai pa bat ulah ong to kino ulah ki Lazarus ulah ki la ti lah ban lao no itu jan kop jong baik hang ni dan diberi ki babatai bakalai kan ni dan ki beri ki bakhat ki Calvinist kan ki batai kelumar kan ni yang bakani ka jing pen mi pat Jesus Christ kapan pau syapang ka jing pen im pada ka bau Jesus Christ upen im yu Lazarus upen im ha ka jing im bakan jamat siap nang ringan ya thu fi kam dei kata ngani ka pen pau ya kan ka khat ka pen pau ya ka demonstration ya ni ka pen pau ba unu balanget hau Jesus Christ lada ula ayap ru un samin mi pat kata kasngi pi ngong ibi habau Jesus Christ uhikai ya ka jing mi pat no uhikai ru da ka demonstrate da baka pen pau pi hang ni Jesus Christ Lazarus dei ubah empat yo jing pen im Lazarus udai balanget hau Jesus Christ kamartha ka dei balanget hau Jesus Christ kameri ka dei balanget la ya thu hang ni tin jong blai gospel yo anis sapuli pi ba Jesus Christ uit yakini yakini yo Lazarus iet ya kamartha bakini ki dei balayo jing pen im kim dei ki bampat yo jing pen im ka bible kai thu shai namar kamartha ka nget kan fi re hang ni la pen pau ba ya kita ki balanget hau Jesus Christ kin sapen mi pat kata kasni hang ni demonstrate Jesus Christ ba an sapen mi pat la demonstrate hang ni tin jong blai la tho kan ni la yo sngo atau manga mapi ngi in em yo Lazarus ngi I se dikini khmat bakan jado balak pen mi pat Lazarus em ngi mi hendrai nginget ha nginget ya kan ni kan ka tin ka jong blai ka bala ai nginget ya kan ni kan ha bangi puli syapang kan ni ka jing tho syapang bala pen mi pat Lazarus ka ai ka jing kamen ni nomor Jesus Christ la demonstrate bat kan ni ka juru hatu manga mafi ngelai I dalaki jong ki khmat bau Jesus Christ la mi pat ka bible ka yethu ta bau Jesus Christ la pen mi pat ka sngi ka bala pi ka jinget kamuan ka jing yo I ki beri ubun sin ki ong hana seeing is believing hana da ka bangi yo I hana nginget rai ong manga pi mdei mangi bangi I dikini ki khmat bakan jado idon ki khmat ki bakan jaman si pi ka jinget kristan kam dei ka balong matla blind faith yo fi ong ka bun ko ong ki banget belai ki ong me kristan ta me masunget ya ka ka ba mlak ban proof mlak ban proof yung kam dei kata ka jinget kristan ka badan bat ki bala sakhi satar idan ki sakhi hang ni la sakhi bau Jesus Christ la pen mi pat ya Lazarus na ki bayap bat nginget alor kan ka ketien jong blai ka ba em kalong ka bala persat sim Timothy lai khat real salit puli ka jing tho baro kalong bala persat man sim no blai pi haba Thomas ui I ya Jesus Christ uang ladang ami nget bang mi okta ai ti jong me
Bang tak kita kiti bamang jom yang ngamla ban gat. Ndai Jesus Kristus uang kamla kita ki baklam mi nga. Wat laki mi ndai ki ngat. Temangai fi wat langi kami ndai ni yo snow ya ketin jong blai. Ni pude ketin jong blai. De hang ni kan lemba kan ni ketin kin kawan ra ka jengat ni hau Jesus Kristus. Kawan ra ya kata jengat ka bami pat. Tapi dan em kata ka jengat. Tapi bila dan em ka jengat bapin sami pat kata ka sni o kalau ka jengkeman ka bakra. U apostol Paul rungan ong fi u klem dan lang hakane ka por ba u Jesus Kristus upen mi pat yo Lazarus. Henry u yo sngo sya pangata bat u tho ru. Bangi kita ki banget ni dan ka jingkermen. Tong ni yelat bat ngap fi haka city ka maningkong u Paul si Thessaloni kalau nong ka basaw kat ka bakhat lai pe Paul Quran ru sya pangani ka jing mi pat. Ya ka ka ba u Jesus Kristus u demonstrate nong pan pa wong kat ka bakhat lai. Iway Thessaloni saw khat lai tak tak. Henry ngimon ya pi man am tip ko para banget. Sapang kita gi bayok thia. Ba pin am sngow si kum kita gi way ke bamdan ka jingkerman. Bat bun ki pri hawa yap gi bayang masam ki sngow si kan ki sngow si di banai di snem kan. Kata ka dai ga jing sisa. Henry Paul wong Henry ngimon ya pi man am tip ko para banget. Sapang kita gi bayok thia. Ba pin am sngow si kum kita gi way gi bamdan ka jingkerman. Ibam dan ka jingkerman ong fi ken snowsi di banai ba ngam ong bagi mendai ban yam de ho ong ka jing emotion sekali ban yam bagi yap ba hin re ngam dei man snowsi sa namar ladangi dan syai ka jingkerman ong no namar khat bakhat sa ong namar ladang inget bau jisu ulayap bat bau lami pat kum taru ya kita ki balayo thia hau jisu ublei unwan lam bat u khat bakhat san namar kani ngi ong happy dakaktin utrai pe dakaktin utrai ong dakai jingi indri dakaktin utrai bamangi ki badang im ya ki bala pensa hadu kata ka jingwan utrai dan lai ngin om yo let shwa ya kita ki balayo thia ki bayak hukris kilom ki bayok thia khat briu na ba utrai hi unwan hiar na beneng bat ka jingi risa dakaktin sawa u angel rangba bat dakaturai ublai bat kita ki bayap ha ukris kin yami pat shwa anda kumta mangi ki badang im ya ki bala pensa an rong no ingi lambat ki hakil o ya kaban ya syam ni utrai hasin beneng ti kumta ngin ya long junam lambat utrai nama kumta tu pin ya pentingan parlok hi dakini kikti nak kata kata awan ong fi parlok ada dan bakeli fi you know hatu pinget akan ni jing mi pat hatu pilai iya kata ong kini kentin ngangat daki khmat ka kenjam sim ngalai daki khmat ki ba kenjam sim ya ka bala tho ha ka tin jong blai marang ka jingat ka bakarna maka tak ada bol bi shakti nong rom ru wong ka jingat kawan da ka bayo snow ya ka tin jong blai hatu pio snow ne menta bo blai kuran ya pi lengba kini ki tin ki ba ngayalap ya pi menta hatu pi ai penlin eman pulehi daladi kan yaktin man yo ya kata jing itu pa no blai kata revelation jing pun pa no blai lada pi dei ba pi long kristan handrei ya kan yaktin jong blai pi kentai pi supuli tang ha balet program balet jing sang pi supuli sin lada kan yaktin jong blai kampat bang ni fi kampat long ka jing im kampat dan ka jingat ka basyana mar ka jingat ka basisha kalong ha bangi yo snow yang yaktin jong blai bangi yo snow kani ka kenjam ni dan hikmat ki ba kenjam si ngono pi ka jingmi pat kari ka ba shisha ban sa pan mi pat yang ai pi ta kadau mangi ki balanget nim dan syat jing ka jingnya wan oi finga da ka jing ai jong blai ngam so syat ting syu man dayap ngamar baleng adan ka jing kerman bau blai sa pan mi pat ba an sa panya snow lem ko bau pol wa hallelujah pol wong kumno anda kumta mangi ki badang im ya ki bala pensaan rong no ini lambat ki hakin o lambat kita ki belayap an rong no ini lambat ki hakin o ya kawan ya syam ya utrai hasun benang oh ki beri ki syap ting tat mentaban nyap ki ko awan ni ngomong bakam dei ba basni ban im prapo si spas nama kalau im re ki perkhat betang ini jing im hi ni perthai ya kama ispa ya pau ya be price ya perthaingan oi pi suau kumba dal akut kanim dan isu nomor kim dan gajing karma ki syatieng banyap
Rengi ki Kristan ong im syap ting ban yap namar ka jing yap jing kam de ka jing kut. Si sin ba pila mat ya ka jing pen im trai. Si sin ba pila dap kala ka bomut na ki pop. Pin slow thu bet. No no bas ngap ni ju bela kala ka bomut la yo like do ni pop. Itu ki jing kwa brai ki jing mlien bas niu ki jing im aurea ki jing kuslai ki kila adu no fi hadin ba pimat yu Jesus Kristus hadin pila kala ka bomut. Hadin bala pen baptis fi. Haka manang fi fila kop yu kures manang fila don ka jinget fila padiang yu mensim khut dai kita ki balanget sisa dai kini kan ki banget ki banyo banta ka jing rong no ki banyo banta la da ka turo ikan wan manang fi ki bayap ni jing tap ken mi atau fila don em para banget yang ni ka jinget ka basisa fila don em ka ni ka jing kerman manang ya ro yu terang dan ka ni ka jing kerman ngam dan ka jing arta tin manang fi ndai pin pet ka jinget kam dai bangyo i manang mereka jingat kadai bengi osngau yang aktien jong blai jus kula sudah ban bahani unu ba am ki ba hanga atrai ki ban yo let so hima ki benar mereka kita ki ba sumare ki hukum kita ki ba sumare hukum ki ba le ya ka kaman jong pa ba sumare hukum jong jus kula pet khat ka ba sausan ka dong gumno kibun kibri belai yang ni ka demonstration bau Jesus Christ ulah penmipat yo Lazarus hak tu kapor andai ki Farisi kim shimnet pet pulifi wang namar kata sibun na kita ki Jew ki belayawan saka Mary haba kila iru ya ki iru ya ki bau Jesus lale kila nget au dan ki balanget au ki andai pat sau kunde andai ki wai pat na ki kila ya let no saki Farisi be kila tu aki ya ki ru ki bau jisu lale anda kom ta kirang ba lingdo ba kita ki Farsi kila ye shot lang dorbar ba kila ye ngin le ayu na ba uni ulu beriu lale sibun ki dakla ya ngin sya ladangin sya yu kum ni baro kin yanget hu tiki roman kin yawan ba kin ya penjat no ya ka jaka ba di kenja jungi uai tina ki pi apa kini ki jiu dan ki banget ki bi dan ki bile ye thu pencoi kila ite bala mi pat Lazarus na ki bayang kendai kim dan ka jingat apa ka dok nu ki ni khmat ki pen makla man ki dan na pedang jong firu mana fi pila ma ka jing pen khia jong blai pet ka jing pen khia jong blai ya ka dok kamut ba pila yo ka jing pen dan na pi jong ki pila yo ma ka jing khia kan kuran ba ni na mardan ki bring ba pet ni video ki ba phone sanga ki la yo khia da ka jing ai jong blai ha ba dua ai ki la yo khia andai kim juan cha jing pen kisung tanat bayo khia ya kan ka do andoi nakran ni ki shapang ka jingkala ka bumut nakran ni ong fila kala ka bumut plan ki pop breaking kwa ki kwa ban im sa to pop ki e ya pop ki kwa tang ban pen khia ya kan ka do ba ki kwa ban im sa kan ka do ka jing temu jong Jesus Christ bau pen mi pat yo Jesus Lazarus ni bayak amut bau im sa ka do namaru Lazarus biak biang ka do ado kalet biang sa khandau ndoi ka jing pen pau jong Jesus Christ ni bau pen mi pat ba kalong bangin ya syam uman sa pen mi pat ti fila dan em kata ka jinget basya fila kala ka bamut ke basishan em fila IT em chublai fila mi no ni jing pop fila khat ka snam jong Jesus Christ fila nget em sishan do ka do not bau Jesus Christ ude khon jong blai ude try ka mat sim jong fi fila nget sishan em bau syayap ka ding na Calvary bala mi pat ka sni ka balai na do ka do not but haba fila nget ni kan one apa fila apply tu kan wan ka jing pen em fi but pi dan kam ban let pen baptist tin jong blai utau banget bat an pen baptis pen im pio syai ka jing im ka patmai de hang ni kan bangidan ka jing kermen ya kata ka jing mi pat ka bangin sajo ma ya ro ya try nang manta ka buram jong blai ya ro try like share but subscribe ni ka video pinadan ki jing kali sa type ang to but sa text na hasan dan remai swear anang ai su i jing kai blai shibo